Kublai barogi football fans, hakni ke video ini page kat ba ka World Cup kadang ya syakmat mata kala jam sya ka quarter final hak bagala dep jingle kai first quarter final hapadeng ka France persya ka Morocco bat ka France mata kala jam kala job ya persya ka Morocco da argol lanot bat kala jam mata sya ka semi final. Handai ali mata ini page kiat hak berde bat ka jingle kai hapadeng ka Croatia persya ya ka Portugal. Bahagi social media lagi di YouTube, Instagram, TikTok, bat kiwi deh. Laker kut da kijing kento da kijing keno jong kini ki bomde kino kersan jong ka Argentina hak ba kilaong ba don kino yara ban le thok ba ka job ya ka Egypt. Henry abang ipay pada mentai kijing le kai pada ka Croatia persai ka Portugal. Syakini ki Ronaldo fans nganong epi haba ka Portugal kalasa penyadro ha ka last minute hana lapeni ha kini ke video pe hana ba kani ka ball kala de nongkong ya players jong tinamar kata ka VAR menta kala check kala review but hakajing sisa ladangi page ba tik potik kani ka ball ka balai shoot ka badai ka free kick ka balai shoot ka klemde ya uni players uba mood ban heading ka klemde ya uni players bu mood ban heading Henry kala day penban uni players jong ka Argentina defender jong ka Argentina ban namar ba ka reflect no ka phai college day penban suni player jongka Croatia bamut ban mare syakmat ban tan ya ka bol bat lapan day na ka po kala league day ya way pada players bat ulala ban tep ya ka gol handai ka VAR menta kala review bin pa bin hakba kala pencisa hoj umde ba day na ka kli handai la tengku tang da kisnyu la tengku tang da kisnyu lapan sisaru hana ba usnyu udei udukot met jong ubriu nata kadau hap khen bet ba kadi ka bol ka bareng ba u teammate ngila bano mo u player jong ka Croatia nakata kadau ladangi check hoy ladangi page nakat kum ka rules lada shoot free kick lada don arngot ke player dei shoy uni ubanungkong din kata sayo uni ba lada ulat don haka offside position ulasha offside lada yot thep makna ya ka gol umla reban an Kenya ka gol mo umla reban kemen haka jing yot thep ya ka ti gol handai ka VAR kan Kenya offside kata kadi ka rule hoy ngitip handai menta habang check ka ni ka video haka ba kani ka kadi ka jing hoy ni pediang Andai ladangi lada day yo let's say kiwi ki kiri ngatrai ki kengol ya kani. Namar tang mandi usnyu salit yo ni usnyu hanala kengbe bagade nakli. Ade nakli. Kata ka bumla banlong. Kata ka bumla banlong. Klem tho klem don haga rule ba day tang inyu kliru la kenya offside. Ga supen mi ya ka rule hang tohi hana ba la day no nyu kli la kenya offside. Klem don ha rule jong FIFA ya kata. Ka rule jong FIFA ko ong ba lada day nung kong lada day na kli na kejat na kli na kamet kemud bala kenya offside gen. Handi tang na nyu tang lada day no nyu kli salit yo ni nyu kli atau kenya offside se ya kata. Hoy lada don ha rule ngi priang handi ha rule ka klem don ya kata. Okay. So remember kini ki Ronaldo fans handi bale. Mdon de bagan tho ya kata. Mdon de bami ba ong ya kata. Mafiru ki Ronaldo fans beli ngap jar kata mdonde bakren mdonde bayaga bayami ban apusi gidur beli namar ba ik palan ya ka Portugal bad ya Ronaldo mar ba isi palan dia Messi bar Argentina kani kade ka jing football ni de ban i ya ki player Ni don ke jing no siliang rei tang yu tau banga kersan bang i kemut dayap ru mkhen ta ye ki wei khen kum ye ki mana khen kum ye ki nyut
kabom la benlong kaman sim Kristen ayu kum kata hoi ngaru kumanga ong ngaru ngadon hi kibanga kamno ndai bola kata nga itanat hi ki jingle ka jung ki we ki players ki bade hi ki star players lada di Portugal lada di Brazil lada di England nga itanat lot ki bade hi ki star player ki banga da tip ki banga da itu handai ngadon hi ki banga kamno ya kata hi nga kam persan lada kaya le kai lada kam le kai lele te kata minong kumno nang shu ban ong namar ba kim ya le kai te kumta ban sha shu hangne ka rules jong ka football nakabenta ka offside position ka ong shu ru khamtam ye gitu ki bom tip ngatip bon ba ki bom tip ndai ki shu ak start shu ak nang khamtam ye ki kan thei hoi don ki batip ngomong barok hoi wat ki shenrang ru kim tip wat jo ak start ngatip bo pim tip ra de nakata ngan pensai hange nakabenta ka offside position shubu mentala da shoot free kick shoot free kick kumbo shoot ka Croatia mentala le day la ya mud ban heading baro ki players la mud ban heading la ga de ki players jong Croatia jong Portugal hande dia gum kane ka ball ka le day no player jong ka Portugal bad ka deflect sha u players jong ka Croatia rado udon ha ka offside position ru kim khen offside dia ka to ka ball lada ki yothap kata ka de ga rule jong ka FIFA nakamta ka football ya ka offside position namar bale kalong kumba u ai hi une player jong ka Portugal ban le thap kata ka de ka rule ka bala don hapo ka FIFA so na ta ka daw ban penlai im ya ka Portugal lai shu page lengba ka VAR ho haban page but labu ru ya ita ijing tho ban ong ba la de na inyu kli nakata kadaw ni ai offside ka Croatia kala bitarlep kala kawang dai ki bilor hamadan marsanwai jing le kai na marbale ba yu nyu kli klem tho ban ong bala da de salit nyu kli ru hab offside klem tho ya kata ka rule na ta kadaw rules is rule ban pediang ya kata ka rule don kam ban tho ba ladam don hajing tho don kam be ban num sim kat kum ka rule ken kata ka ding jing kwa jong ginong Croatia hande ki Messi fan ki kham kan tho ya kata ki Messi fan ki kham kan tho ya kata re ki subatai ki supen i don ba kan tho wat tang weru hande jia pan manta i jing le kai ka Argentina ba Persia ka Egypt namar ke jingla jong Messi pan le kai bha tang hapo khat san minit ni ke jing kan tho lai phujai ki ba lada di hakli nga thrai lap thei plum shong ba ha ka media wala ka tarula inya na inya okay wala ka taru kum ki nong song sinong jong statement kla kum kita ki football fan ali inya support yang ta sai sin ngayui bun ba ki football fans ki bawan menta ban page ya ki video ki jonga re i kindet ne badang subscribe ban like share te namar kata ngau fi sobha wanung plat tada phi sotanan ya ki video wanung plat ban share like ban subscribe na gumta ki upcoming videos ki badang wan hagini ki si hagini ki banai hagini ki snam lengba neu nong sabut channel kublai shibun ngin saya kan lupan hakui ke video